Kble pi baro ngi priang sngo bhabi pi sa shi sin pacha kani ka program ka jongi ka bang called the Straight Talks ka program ka bang kren bang thil jingmut alor ki mat pher bakta ka emlang ka salang ka jongi bar hakani ka episode bamda sngi nya kren halor ka jing shakta ka puli ka puthi hakani ka khlam COVID-19 kumbangi te ba khlam COVID-19 klapin ka lai ka rukom jongki pai ba ki babun ki liang bar ka puli ka puthi ka de ka weina ki binta ka bala shakta jur nakadaw jong ka jing pamla jong ki khna puli ban lech ki school lani ki college banyo ki jing hikai ban pente khna ki khna puli kin omdu ki jing hikai ka sarkar jalag la pin shlur ban pindan kam de ki kor ki bor themai kum ki online class lani ki e-learning ki baki khna kim don kam ban wan ki jaka puli hindre ki la banyo jing hikai na la yen ka taling ba ka internet hindre ki don bun ki jing pin thot lani ki jing ko ha ka jing pindan kam ya ka ni kor ki bor themai Bat kata ka di jing bom biang lani ka jing bom klan jong ka internet kamtam haki jaka nong kendong. Tingi tip baga ni ka khlam COVID-19 kendang yai ne haki ni ki benai lani ki snem ki benwan. But kat ba kat bangim patla ban syam ya kadawai ka dashen ka ban pin kia ya ka. Bat kani kelabu jing keli ba hado kanu kini ki kor ki bor themai ki la ban pin tikna ba baro ki khna puli kin yo renti ya kata ka jing nang jing start. Ki e kita ki la ki lenti de ki weipat ki bangi la ban syam ban kin tiu ka puli puthi ha ga jella hapdeng kani khlam COVID-19. Ti kini ki long ki jing keli ki bangi nyele ban ya jubab ha kani ka program ka jongi minta ka sngi Hendria Shwa bangin poish ka jing ya kran kani ka long ka video ka balingkot. Kalong ka jing shisha baga khlam COVID-19 kala penkulmar bat penkala khong ponglot ya kerukom im jong kibriu. Langi kran haka trai kakta kayat ke jeng kayok ke kot ne ka pule ka puthi. Habangi pai sya ka pule ka puthi haka jala megalaya. Ngisaki baga jing khang kerdap ya ki school bat ki college kala penthot ya kerukom sam jing nang jing start sya ki khana pule. Bat dai na ka ne ka daw baka sarkar kala patha ya ki nong penyat school bat ki nong hikai ban pendon kam da ki kor ki bor thamai kum ki internet lane ka online class ban ajing hikai sha ki khana hanrai habangi perkhat pat ha ka wai ka liang kane ka senjam kamla ban pentikna ba baro ki khana pule ki yo ya ka jing penshai bat ki jing hikai namar jong ka jing bom biang ki internet lani ka jing bom don ya ki tiar ban pendon kam ya ka sarkar dangshan watla kala penslur ban pendon kam da ki kor ki bor thamai hanrai kala ong ba kam don jing thmu ban penbiang ya ki tiar pendon kam kum ki mobile phone ki tab lani ki laptop ba baka ki jing kali kimi hato hado kat no kini ki online class kila ban pentikna ba man uwai pa uwai khana uyo ya ka jingnang jingtep ba pura hado kanno kinong penyat school bat kinong hikai kila ban khmi penya halor ka jinglong jingman jongki khana pule hado kanno ngila ban bot bat im hakum kane ka juk ka bathamai tongin yasngap ka ai ka ba ki riu shampang bat ki kme ki ba ki don ban ong halor kane ka benta ni pedang so bahabiang pi shagani ka program ka jongi bat kumban chupin kan mau menta ka sngi nya kren halor kamat ka bede ba ka puli ka puthi hapdeng kani ka khlam COVID-19 ti ha kani ka mi kren ba ngam ta sngi don ringkat ikong Felicita Majau ibelong iwe ni kilong kami ringkat ru i Dr. Rusavan Shangpliang ibadi assistant professor ke Sinod College Shillong ti pedang so bai pi shagani ka program ka jongi but sebelum polish bu ni ka jingla ka jong pe banya dan benta bangi banya kran non kani ka mat ka belong ka badan kam mo ka mal kam tam ka rinda menta ki khun ki ti jongi ti skwa an pente ki para ya ki baru ba i menteri ka tanat ka pulik puthi ba lakmen rumbuiru in ngin sayo ka jingkran na iru hakani ka program tasngi tingi nya zdai kani ka program ka jongi da ka jingkali lani ngin twa jingmut na kini ki pandas ki jongi halor ki jing e ka ba kum ki kmi pa lani kum ki noi kai ki sham hakani ka hapdeng kani khlam COVID-19 ba hapdeng kani ka lockdown te kong Felicita ke ik vidon ban ong halor ki jing sham ka jongpi ko de shibo anam ta ka jingkali jongpi te kumba
ngila ya dep kren ru sien hak ni kecaka si tio menshwa shapang kajing jong kikimi kikpa alor kene ka online learning ka ba de ka jing ai ji kai ya ki kun kikti jongi ha ka dur jong ka lingba kini ki core technology ki ba thamai manta na marba kalawan kinit kansan kene ka Khlam COVID-19 ti kumbangi la ya batai ningkong akajing hi kabun tang ba shwai kata ngi kubur ba ngi don kam da kumno kumnuru ya ki khon ki ti bakin long don benta haka Pule Puthi nama ngimla ban shupin dukut kensan ya kata kam tam ya kini kena ki barang nama ngidang shu sedang ki school mo nakane ngidang sedang te ha open image kila la pen ti kalau along no kadang kidang shu sedang ya ke school bat tang shipor ki yo ben let bat ashu dukut no kum tu bat ki kena ru ba pli ki sah ko umdum ti ka jing bade kalong ba ni baro shi kata ngi along mlin ya kata ka jing Pule Puthi ka balong traditional ma ka ba long ka ba ju donado menshwa ti ba kani ka e-learning online learning kalong ke ka ba hoi ngila don hapo school ki computer class ibar khot kum tu tang ba ban puli pa de naying limba ki computers nimba ki phone te kalong ke ba dang themai ban bun kini ki khna kamtam ki badang rit ki sa kalingo ti ban alor kataru ngi ki pa bun na ngi ki pa ki ba hakani ka lockdown te ki la sham jingjar shibun bakin let kamai ka ji shabar lana nani ka don ru ki pa ki ba shu trei mo trei singi trei balas ngi tikim da pelet jumut ben bu ta ki smartphone hoi baro ngi don ki ta ki phone sari ki bun ki ba bar ki phone ki blong simple ne te yakini ki phone ki ba ka khamlong ki smartphone ki android phone te ki kim chu bu hi ban ki kim la hiru ban ya kot bor ban thiet ikita te mentang yu iba kanika online learning kala wan kinsan nadu yaki kena primary hadu ki intermediate hadu ki secondary mo hadu ki college ru kila ai te ka jing kalong ba bon na kini ki kena kumbang syung kalong ning kong bakila yo yakani lingo kendit kinsan te kim pala ben adjust mo te ka ba ar pade kalong ba bun na ki kim la ben yo kita ki mobile phone ki ba rem ki ba la ben yo yakani ki e-learning tenang ta pade ki don patru ki kimi ki pa ki ba mda yo kod bakin yo pen biang kini ki bat bun ki kimi paru ila de ki ba pli kim da yo hi ban puli hado kata kham tam shanung nong kendong bakin sung tho ban pen sung tho ki kun kumno ban le kani ka ki homeworks ni assignments ki ba ki yo na school ba don kam da kani ka ida kini ki smartphones te kimla ben batai kimla ben ai men sim kimla ru ben control ne ben mo ben page yo ki le kai pa chini shatai mar ka ben bat ke mobile phone through kalong ka ba kam da long ka ba shangan te ngitip ye ki jing maru ki bedon hapo ka ni ka mo ha ke internet te na ta daw bu ni ki pam yu te na ta daw la hangi su tho bangi hap pen don kam ya ka ni ka e-learning ngim la ben nei ha ka chu ka pot pan ka ri ben don ken ka jing ken ja awareness ki khana pin sung tho ki beling la pen don kam da ka ni bat ru ya ki mi ki pa kum no bakin la bakin pe ki kun kum no ka ru kom bakin pen don kam ya ka ni kata hi ka ba okay Dr. Changpiang pidan ban benrap alor ni kam pinta kum no hi kai mo di sisa sibun bagi ki bang ni kwa ban sengau mo lomba ini program but kawe ka ba ni syam kum ni hikai abang ni bakani ka Khlam kelawan kamde ka ba basuk ini bangin chu le kan san ru ya ka ka ba ka sarkar kala penmi namar hadian bala penbenak ban khang no ki school ber ki colleges bat ta ter de kala don ka jing lash perkut no ki jing Pule baro di hadian ka tu kala wan ski curfew bakini kitai but kala don ka jing ir ki pat ba mo ki khna kham tam spang ni ka Khlam ten rei ka ba ngia snolongo kalong ba Hapdeng jong kata ka jing ir ba ka jing tieng kata ka Khlam la pen mi no pen ban ya ka order mo
kaba ong ba ki kena school ki ban penungkam ya kata ka online classes mo te ka order ngawan ra menta ka sngi kaba la mi ka khandai tarik jung april ada arpo te ka bala tho ru da ka phareng te ka ne ko order ka ong ba berkhot ki school ki ban long ye ta ki program bat ki online classes leng ba ki website ki ba board ki ba nom la ban cher ka teng hang ni te halor kani ki school bat ki college la hade hasor hanu kendong kam dei basuk eki bakin kinchu le no mardor ya ka kawe ki jing e kalong ba ki khna ki ba don ki jaka banu kendong wat la ki don makna kata ka mobile ni ka laptop ni komputer nrei ka internet kambiang kam dei ka basted wat aselong ro ni ibun sin mdei brok ki jaka bagi nyo ta high speed internet mo te ka baar kalong bon ki kimi ki pa ki bapli ki simstom ban thiet ki mobile ki ba rem man pelon kam nak menta ki khun yo ki la ki don dei lai ngut songut khun ni khambun lang ta mo te ki don ro kum ba i kong ila patai mene ba ki bom la ban kot bor te nak liang jong ki no hikai pada ki don kin hikai ki ba la kham rangba kerta ki ba ka por ki kim da penun kami kini ki komputer la ni ki mobile la ni menta kan online te ka sim sistem ki makin le ya kani but bakin ya kontak la ni bakin ya wad ki khna manong lomba kata ka online class kam dei ka basuk kan te ko ban supet ya kani ka benta ka berja mata kani ka ba ka sarkar kamut pan pentrikam ngasngau kam dei ka online class kan ka ba ka dei ban ka distance class te ban kelai kata saya ketin khasiru masa kala kam sitom jengmot kan kamut ka kelas ka bangi hab yasim na jengai namar dala ong ka online class kamut pide ban ya keren markhmat kan te ita ide iwe na di tangkan dia na ki ding e ki bagi ya kendo ki khna ba ki no hikai ro kumju te dese ni hakne program ni ban ya pesngau su adian Tinggi keren syuk halor kani ka jingman rai kani ki online class ni ki e-learning mo ti ni ngakwa bentua jingmot na phiru halor kumno bagi ni ki online class ndo benai march no do benai leber hado mentat tete hado ka no ki layarap ki khna bakin bakin yo jing tip ki yo ka jing nang jing start ti halor kani ka bentang akwa bangi ni yo snoi ka jing keren jong omentri jong ni balak men romboi. This, as you rightly said, that there is a concern about these online classes all over the country, not only in the state of Meghalaya, and especially in the state of Meghalaya, where we have already seen that there is a great disparity between the urban areas and the rural areas, and also the economic disparity between the people of the state. So there is, that's why everybody is concerned about this. But having said that, we cannot just stop like that. Just because of somebody, we will stop. But this, I have already mentioned that this is not a substitute to classroom. But we cannot just deny the fact those who have to use the technology to the best of the benefit. Suppose now, there are some students who, in spite of having class in the school, but their parents still they are well off, or they could afford, they still engage with tuition. So it is, for me, as I see, this is the way forward. Online is happening, if not in 10 years, if not in 20 years, but it is happening. And this will be a way forward. So this is the beginning. Yes, there is a constraint. Yes, there is a concern about those people who could afford, who could get this online. But as I said before, I wish that this pandemic will end in a very short time, or the people could live then, so that people could live normal life, and school classroom studies could be started once again. Whatever has happened, it has happened that nobody is prepared for this.
neither the education department prepare for this, neither the student, neither the teachers, nor the parent have prepared for this. So we have no regulation to regulate how they are teaching, but our only concern is that the student should not sit at home idle. We want to engage the student, whether in the form of writing or whether form of online study or in the form of thing, because as you know that in the first month, the regulation is that even to go outside their home also, it is restricted. So what they will do at home? So let them learn something productive. Yes, there may be that since it's a new thing, the burden may be there, but I'm sure that the student, as of now, most of the students are prepared and they can cope with this. And moreover, the teachers also, after going for 1-2 months, they will realize how much content the student could absorb, what we are to teach and what we are not to teach. Tiang tu ngelayo sengo iba lumbui ong bang ni Khlam pen kre ya kani mong ni tente bakani ka Khlam kan wan ring ya bin ya chma da ki online class ndeka jingkali mata ka long ba hadu ka nu ha kini ki benai ki dalai kini klai benai menta hadu ka nu kita ki khna ki jongi ki lala ban yo e kita ki jenang jing tip link ba kini ki online classes ni kong Felista Fila ban batai hello kani ka benta Di kumpang layo so mentan na Minister Badan Burom jongka terat Pule Puthi ba ila ai men simo ila benong yaki kena school but yaki no hikai kumju banginnya sedang no dakani ka e-learning ka bala yat nado ubenai April iman kelas zang kani ka e-learning te hawan ngabenjor ba baro mengilong ki ba kalong ke bangi khumla men mendur bangi hab bangin pedang ya kata ya kani ka cincang tang ba kawai pede ka ba nga shu sngo kum kalong kmimo but kum ju bun kili parents ru ki ba ngila yo sngo kalong ba kani ka online learning e-learning ka kalong ke ka ba shisha na menta ki long yeng long sem ki ba ki kmi ki pa ki ba nang bastan hon ki kun ki ti kila ben yo nong mo yo nong na la jong ki kmi ki pa kila ben penbiang kini ki core computer kila ben penbiang ki ni ki kila ben recharge kila ben penbiang ki ba bun mo na menta kini ka online learning henry na benta kini ki khana ki ba bun pa de ki ba don chapo nong kendong ha po shlong ru ka long kumta wat hakathan ka ba shakam kendong na kasoru ki bun hi ki longyeng ki badong ki ba dang tuna shisha ti hakai por menta ba ka don kini ka lockdown ka bajur menta pat ki la kham plat hon tang ba kalakta shibun ka platin ka kalat ka mai ka ji jong pun ki longyeng kham tam ki tu ki ba shutre belas ni te ka wei ka ba ki don na hapo ka jimu jeba kalong kumno ban pendap penbiang yu khaw hi hasem te kani ka jing ai ka online learning kendet kansan ka la long lo ka mat ka ba kham hadin ya bun ki longyeng te ki jing ki long kata bat ru niu ru ba Minister Badan Burom ila de ong ba imla banyarap ya bun ya baro ki students hapo ka chong ka thau na mar gila ya bun palan gila ipoi kumba kendai lak tam te ben ai jingrap lingba ka sarkar ya man la ki student ngila ban ong na do class 9 class 10 class 11 mo ki class kam he ban pentit ki kitabs ki iru kan shong dor arajar marwe ka ban poish ki klur tingka tinggal lungo pede ba hadu menta bangi salong kumdiru kalong ba ngasngo hi ba ka sarkar ka khamshem khya ka lat Pule Puthi nadu min shwahiru ba ka don kani ka jingya pher hapdeng ki students ki ba don hapo asor but ki students ki ba don shanong kendong ki students ki ba wan na ka yang kasem ki ba khamros pa but ki students ki ba don ki ba wan na ka yang kasem ka ba khamduna na ta dong ibun pha kani kumbang la ong ba min shwaru ki bun pha kini ki drop outs ki pendukut no ya ka jing puli tang de kila lai tang bun sin li tang matric ru kimpoi kindakut ka matric pede ka college kim la ben le chu namar bakarem palat ka
ka fees karem pelat ka by school karem pelat ka kod sak uniform sementara lemo ki higher secondary kelap na te kita ki hapen biang ya ki khun te kalong ka ba e ken ya ki bakin pin biang ya la ki khun kum ta te ki syukur no kum to ka jingem tilada ka sarkar ka shim khya ya ke education nama ke education ro kalong ka balong kalong ka ba don kam ha namar lada ngi pin mi ki khun ki kti lada ki khun ki kti jungi kim la ban ya compete lang ki khna ban ba te ka kam ka jam ru ki num long qualified ken ya ki bun ki kam ki jam ki bal ami mentamo but ngin hap kum ba ngilai i ba wan shimbriu na chabar na mar bun ngi ki kasi ngilong ki bam da long qualified ngilong balong skilled te katar ko wei ka pin long disadvantage te ki khna jungi te ngi kum ki pangi so ba kani kalat puli puthi ka department jong education ru ka di benchim kya lor kani namar ba ka e-learning shisha ka long ka ba don kam tang ba ka ju kapor ka don ki di ki ben don ki lat ki linti ki ba shai kum no ben ai ki syllabus ben ai ka kalam kum dei ben shu ai ha ka ju kapor pon ki subject sadu ba ki khna jungi ki la long khya ken ki kalong ka jingwan ru ka wan kansan buon ki khna lani ki nong pinya school ki khlam pen khre kata ani ki khlam le kata ka detail training na kam ta ki noi kai lani kan ta khna kumno bakin yo ai ki jing kai link ba ka internet kum ta te ba dr chang pliang ha ka bai dei ba kani ka benta kani online classes dei te pidon ki khna puli ki jong phi ha ki class ki jong phi kumnu phi yakran phi khana ki ai ki ta ki jing kai link ba kani ka ki online classes ka hatu ka jing don ka jing bun jing khna ka long kumju kumba ki don ha class ni ka long ka phe na kita nak liang jong ha tengam ngak semle ni ki online classes again but college ke bangi don ngi champion bor ya ki khna bakin ya simbenta kani namar ngi suthu ba ki babon hi kimla ban yesim bentalang mo te nakat kum bin yos ngau pede ki we ki parkhna o ki khna bat ki hun ju ki ba yeng ye kani ka long ka kam ka bet ko namar kum ong i minister bulan buram ba ka jingwan ka khlam ka long ka ba pendit mo kawan kesan te kum ju ru ka jingwan jong ka online classes haki khna ba ki ni kai ka long kum ka khlam namar kani kadi ke bangi Khlam pen kre jendangi la pen kre na du mensua jendala ka government ki ba ralit no baru kata kinda la pen biang ya kerukom trikam dong bagi kor komputer mo de kat no kan long ka jingmentoi ku makani kapor de hnrai nak liang jong ka government bat nak liang jo ki school ki college ni university ru ki Khlam sim khia ban penyar ya kerukom trikam dong baka komputer mo de kebaar ka long ngisu thukum kini hikai but bakas lebos kabangi sim hapo ki kelas mo hakipor ki ba biang kalong ke bayar but what abangi sim haki classroom ru kamdei ke basuk bangin pendep kan den na yakren mentalai mo kadon kani ka online lei bom yoi de kalong ka sim jinge sibon kan de bansu kwa tangman pendep ka kos lani ka syllabus kam don jingmut kan ban sule jubor de kata ka ke wei ka bang yoi manga kan de bat ki don dio kinung hikai ka tu kan ni bapli de ki ba smart lu ngim la ban ong ne ki cha pen bor tin re ki ai ki assignment bat ye ki ta ki jing tho ki homework si bon ni ki khna hadu ba kala wan ra ka jing ji ka bakhra ki bapli de pindah super khat ya kata kidon ki khna bapli ki bomyo lat ban ni sim bentalang mo kum ki be ki para khna kelas ki ba bayo kaplong ki bakin sing le rano kaplong ki bakin sing po sing si te kum mga om sim tayo ba ngi ka tu ka ki sa po kirela ba itu ikhna tang na kadau ba ka don ka jing sing po ba imyo mi sim benta ya ban pen kut mo ya ka jing im no jong ru te kum ya kan ni ngim kwa ban i hapo ka jala ka jongi ne kari jongi kan te kerpat ya ka sarkar bala dolong ka bala bangin haban da perkhat sani ba kan so ban sim ya kan ni karai tingin mentang ini keren halor kata ka bentamo ini keren spang ki school
Kita mengidon ki skul sarkar, bagi skul bapenya ki riushimen. Tingi te bagi ni ki skul bapenya ki riushimen ki kamdon shibun ki lan mo ba la ka ding ki ki bentar ni nak mante be kata. Ki la ban penbiang kambai ki kos lani ki kumdu ki ai jeng kai ki kena benre ni da pai ba ki skul sarkar ki dunai kata mo ki rekom ai jeng kai rekom ki ong quality education du kham duna ba kan ni i na ka jinglong jingman jong ki results ki ba mi hakini ki snam ki ba like nu ki jing result jong ki kena ki ba wana government school bagi wana private school ba ni te badang shan imetri katna ka pulik Puthi la ong ba ka sarkar ka kanwan ra ki jing kelai ba pair ma kani ka ni ki school sarkar and government boys and government school ti hatu pi sngo ba kumikini ki jing kelai ban wengi kata ka jing ya pair Hapdeng ki school sarkar ki school penyat ki riushimet Dr. Shangpia Halur katu iya ka kubor ba mi macam tayo mo ba di mata tayo ba ngin le no ya kata ka no kila don ka ditmu man le no ya katu ka biometric attendance mo lani ban sim ya ka attendance dak ba penerkam dak sangti te katu kadai ka ba ka government jong ka sarkar India ru ki kwa ban penerkam rei kila pasange no masuma ka Khlam di mitri ru ak tu kasngi stu ba I ong ba kinom pat le ya kan ni ngin apswa hadu ba kan ka Khlam kan da kan ja den rei kan berpet ya kan ni ka jingya jong kan ka Khlam ngimla ban ong tikna ba lanu kan ja hoi ka jing ong ju I men ban kermen ba kan ja kloi kata ka ditang ka jing kermen dengim tip pat de ka ban ja hadien but kemen supet no ka jing wan jong kan ka Khlam ka hikai yang hi sibu ki ba bang kum dongin penerkam ya ka jing khoi ka jing penerkam ki kti mo de hadu kan no bangila ban penerkam ya kata ka biometric attendance bagi beriu ngin ong bagi bar khoi ki le khoi te ka par kalong hak be dei bat ki school government dan ki school sarkar bar ki school ba penya de ki rifimet te halor ka tu ka benta kamot in ki school sarkar ki don na ka jong ka benta pan pendep ki ya lumba ka kurs lumba ka embos ka kurikulum jong ka embos ka bagi school private ki don ki ba penankam ya ka embos CBSE ICSE la ka jong de ka jinge phe jong ka kurikulum jong ki ka pelong ki rukum no ban penwandor ya rukum ai ki rukum hikai ki school jong ki de lada pi pen chonong rem ya kata ngina supet tangna rukum siwi ki tulab ru ngila so thu hi de hakum kan ka por jong ka Khlam chwa bangin jam sha kata ka benta kan ngasngeu ba ka khamdon kam bangin pe chwa ka ka jing ju ki khna kumno bangin wa ikla ding ti ban pasngu thu ki ban yarap ki khna ki ni kai mi pa te kini ki kum kita ki biometric attendance bat ki ai kin sawan hadien bat da ka ni ka program ni turu yak sokar balo long ke bala bakin pai khmat kini ki private mo lani ki school ba penya di school college ba penya di riushimet hak be dei bat ka jisti we ka by school nani ka rukom si we ki ni kai mo ka tulab de banyak kan ni kamut kan khamyar kan sim ka por de namar ki bur ma ki kan Tapi mentangi nyesngap ka ba I menteri ka nak Pulik Puthi jung dan men ong halor kan ka jingya pera Hapdeng ka school sarkar ba ka school pai penyat ki riushimet And come back to fees. That's why I told when the common school failed, when the government failed, common school failed, then the private party come into play. So we are very much appreciate the role of the private parties, the private schools or the missionary schools in giving the best education to the student. But as I said before, every time that nobody should profit from education, we will try to do that. And
one very important thing is we see as for the college, there is a complaint also that the fees in the college also is very high. I must tell you that I don't know why. That for the last 5, 6, 7 years, nobody looked into the fee fixation committee never see. So last year, the fee fixation committee sat and recommended the fees for the student. So those fees will be from the basis of the scholarship to be given by the government to the student. So before, if the scholarship is about 4,000 plus, so this year or next year, they will get about 15,000 minimum. So in principle, the Ministry of Tribal Affairs, Government of India has already agreed in principle. So we have not get the letter to accepting that, but in principle they have agreed for the fees which the government fix. So on the basis of that fees, the government will reimburse in the form of scholarship. So we are looking into both this issue together, the issue of monitoring the government performance of government school, and also help the student, help the underprivileged student, and also see that the private school or the private entity should not charge the student much. Tiang tu ni semua bayi ba rum boi kran halor ka bayi sekolah no ka fees ba nu ba ka sarkar kan bu da kata ka fee fixation committee ka ban pej halor ka jing ka bayi sekolah ka ba kena ki don ka ban siu ti ngan kali ni i conflict setai belong ni ki long kmi kum ki kmi ka pade ha ba yakran ka bayi sekolah ni te ba ki kena sekolah ki ni lai banai menta hendeng imla men klet ri ki noi kai mo ma ki don kami ka jing siu ka jong ki badangshan ka sarkar ukla de ban ong ba ka ki school sarkar kin penduna da san pau nak si spa ma but ki kajing kerpat ka yai ru she kini ki school pinya ki riu shiman ti nakaliang ka jong PKA pidan ben ong ki jing ki ba mi ha ka ba yai but kani kajing makidon ki school ki ba ong no pressurize ki mi pa ban sier ka tuition fee mo hoi kani de ka binta ka ba don kam ba ni ka por namar minta new e ba ka sarkar kala ong ba na minta ki school sarkar te kin khati no 100% tingil atip lupa ba ka school sarkar te ka by school hang tur kham duna te kam don jungmun ban penduna 100% ru namar ba kala aduna lupa he te minta ba de ye ki school ki badai private nane ki school ki ba kham don shapo ki mo ki nongkendong te kalong ka ba ki belong ka ba ya kini ki pamta bakin siu kini ba school na marba ha kini ka lockdown bun na mga kam stress hi kini ki longying ki ba kam duna mo kayo kokon te ya kini ki longying ba kam duna kayo kokon ben siu ba ka ba school mata lai bana kinti na ho chku ki bank su ki khang ki school complete ki office jung ki school ki khang menta kini siu chi sin siu lai bana kalong ka ba Tiki don ki school meta ki ba ki don ki long kme what hapo soro ki mi pa ki habli siu 100,000 ki school bam day government ken andre nganum ong ke kerteng ti ki habli siu 100,000 na meta lai banai te 100,000 ki long yeng ki ba kamduna mar ba wat la dai ba ki long yeng ki baduna ru andre ki don ki mi ki papat ki ba kya shaya ka puli puthi jo ki kun te ki sacrifice shibun ken wat ki ba bu dukan ne wat ki ba nya kali kamai ne kitaru ki bu ya ki khun ki dayale shisha le shitom shisha ban bu school ki haki school ki ba bha te menta haba kani ka lockdown menta kala ya lai banai kin thi mo te bun ki kimi ki pa ki khmyo shu kalat kamai ka chi jong ki ka yo bar khot kala khang kali kamai ki lakhang ki kini ki ba don ki private business ru akan te ta jori baro hiken te kini ki kimi ki pa ki ba Khlam yo ban kamai ba ki disiu ka ba school menta sha kini ki private school ki ba bun
te kalong ka ba ki kham tam ha po ki nong kondong rum bakin di sio yakin ki bai school te ngi shu ke bu ke jing kerpat na lang ki mi ki pa baki school ru ken perkar hoi la de kim ai ka bai school kalong ka ba ben sio ki no hikai ki don kam ya ka tulop jongki tang balada ka sarkar kala shubu kumta bakin ain katino 100% na ki yakin government schools but kila no pade ha ka jing start jong ka rai jong ki managing committee jong ki school shimet ti haduk mentang nim padio kanu ka bakil apin shine na ka school shimet na malada kin shushim bet dala ka jong karai kanum long uniform pi don kin ban yo ben sio don ki yo sio 25% don ki ba 100% don ki ba 15% long kam long uniform te kam long kin ka babha ti kaniru ka di kamat ka ba don kam ba ka sarkar kan ha perkhat ba namar yo shulong kumno ki ki pa kim yo shu ben pa school ki kun kin sange no ka puli puthi jongki kham tam yakini ki khena ki brang chu sedang puli ha ki class red nama ka jing puli puthi hi ka kham don kam hi ki khanlong ki badang red nama ki dang sedang ngi ong ha ka pareng no catch them young tila dang ha ka ni ka por ki dang he ha ki dang san ki dang yo ka ni ka lat bakin sung tho kum do ben tho kum non puli kum no ben itho yo dang ha ka ni ka por la pen sange no ladala syai kan pili beng ka school shubu menta usnem kadang kam idon jing artetin de haka snem benwan te kan long ka jing ken kino hikai ru ban pin hikai beng kini kena ru bakin puli beng ru kena kelas kibaret ken kan long ka be yaki bakin sedang beng te ya na benta kan ka fees ka ba ngi yu menta ka bam long uniform ya barkol te ngi shubu ken ka liang ki bik pa na ngi osngo bun ki bik pa ki don ka jing shisha bakin sio ki by school no lor ka taru be khapat thiet sa ki smartphone ki bon ra asgi computer ha yeng ki hab ring sa ki internet ki barem te kham tam kumbala ong so shang pyang ro mane ba kham tam yakini ki khna kini ki long yeng ki babun khun sausan gut benit sio ka fees ha ka jo ka por na benta lai banai kalong ka be ti Dr. Shangpliang nakaliang ga kung no hikai premo ni iba ke jing sio ki no hikai ro kamlong renti ki don ki no hikai khamtam ki SSA bingi iba ki jing sio ki jong ki kamlong renti mo kena ki yo shibnai kena ki yo arbanai ti kuma kani ka por kani ka jing khang shnong ni ka lockdown ka bingi i pitharai ki ka jing bam sio ni ka jing bam bu tiknai ka taka kumi ong ka fixed fee mo ban sio ba ka ta ka por ka ta i kan kta shan emi kini ki no hikai pede oi kino hikai ro kidon ki mang tip tamba nomor bapli ki tieng yo sa be kam te ki hikai ki school ba penyak ki rusimet ba ki college ba penyak ki rusimet te sha on no 100% na ka tulop ka jongki tamba bapli kimnot banwan chkhmat banya tho nomor bale ki tieng yo sa be kam te kino hikai bonsin lara phimla ban penbiang ni ki kan kata ka buat perkhat jongki but nomor ka di ka kam ngitre te kinumla ban ai ya kata ka jing sakri ka ba hokken te kata ka dia ki snam ki bala let baro ngi iman ke por nak ba ka pos ka pat bagin hikai ki hapi ki jing hikai jongki ki haplet surok ban ya ra perkhat te khen sa menta ka por le ba ka don ka ni ka khlam kin hikai kin ban perkhat ya kata ka WhatsApp class ya kata ka online class ya ka Zoom ka ni ka tai kin perkhat ki khon na jong ru ki ba makiru ki khon ki haple ya kata te kani ka kata ken kata ba te ba ong ban ki don kin hikai ru ki bam simla la ai ya ka jing na ong no nim pentebet ken ha kan ni kaliang but ki don ru ki bomla ken ban thiet ikita ki tiar ki kor bo ba ban kam te sa ka bai pat kalong ba lara ki kinu hikai ki tip bai ki khna ki sem jing kanung pen khon ni kin hikai bakin hikai kat bayo tong bentangin sedang no ka kelas ke badon sa phongot nadawan tang phongot sedang no ki ma dia dap no kitu ki lai pho ka jinge jongi kinung hikai kalong ba bala da du tang uwei ro kata kalong ka jing iben gen
Tengi i ke ba long ke bangi sngo si ke long ba ke jing penmi ko me ki khubor ba kin persang ban le no ya kata ka live classroom. Dia kata ka live classroom kemot ba ki mi ki pa ki la bni i kumno ki hikai ki hikai. Ba lada kami kano ka jing ujor ba mi bit ik no hikai ba kin hikai anuweng na iki. De kum kani ka jing penmi ya kum kani ka karukam perkhat kemot syai kin bread ya ki kin hikai. Kamut lada imbit ban hikai haka to ke school kin transfer no syawai ya pen kre kam no syawai. Kamut ki don ki khna ki ba toy ki khna ngin pha kin hikai ki bung patubit. Ya kini ki bai tingin pha ki bala tubit. Te kan ni ka jing pon perkhat bha kan sawan ra arian pade ki ba nang penden ja su kan haja ka ban pensuk. Te tang kata suak dia ka ban ong. Te minta ngin yo sngobe ya ka jingkren jong i ba lakmen rumbui halor kan di ka rukom siu tulop ikino hikai. Particularly to the state, the mini categorization of school, mini category of teachers, and many form of management. So these are the core. The disparity between the pay of the teachers also is very, very high. Some teachers, SSA, they get 19,000 something. Government LP school, they get something. In private school, so until and unless we are able to streamline this, it is very difficult. That is number one. But I have seen that it is not possible to streamline as of now because of no management is willing. Yes, the teachers, because they will benefit them, they may agree, but the management, the sponsoring body will never agree to let go the hold over the managing committee. So that is number one. Number two, the condition of classroom, of schools, especially government school, all over the state, that is very pathetic. I will tell you that, but I'm very much appreciate the concern of our Honorable Chief Minister. In 2018, we have sanctioned about 180 school, 150 school, 8 lakh rupees for additional classroom all over the state. And last year, 2019, 110 school all over the state, 10 lakh. And this year, about 250, we will give through the state budget for about 15 lakh each to different school in the different part of the state. This is the infrastructure area. And also, coming when we see the government secondary school, higher secondary school, is so pathetic. Yang tu ngelayo benglayo sngo ba i menteri katana kapli Puthi la ong ila kubur hi ba kini ki jinglong jingman jeng tu kan itli ki skor kalong ka ba isin age ke bisang so chi shamo ti habang iya kran pade halor kan ka benta ka Pule Puthi ha ki jaka nong kondong ngilai kran menta ka jingkar komlong jogi khna ani kata ki online class habang i phai ba jaka nong kondong habang bangi tep ba ka jing yo ne ka jing yo kami ka internet kalong ka baduna ba ka jing la kot ki kami ka ban thi di ki smartphone di edu kamlong ka mi Hapdeng ti kwa ban klinik ki panels ki jongi kumno tharai phi tharai ki mi pa ki le hakum kani ka cap tinggal apoi biang syakata ka mat ka bangi kran takasi but syapang kata ka online tinggal ya ngoro na I minister jungi ba ila kran syapang kita ki jing sanction mo in ki school ba pher ban yo ai kala jingram tang ba hakani kapor ngatharai ka jingdon kam kalong khambon sha jing ka kanika koit ka khia umdei tang hakamet
henry ha ka jingmut ji perkhat ha ka min sim ru jong ki kana school te habang ye pet ye kene ngilayu i umde tang mentah ka por badan kene ka jing pang covid henry na do shwai ka taru kene ka jing ye pher bak lapak Hapdeng ka jing yo jing hikai jong ki kana hasor bat hanong kendong kalong ka ba pher bak labang te hakani ka jing ye kren jungi min chem ta yo bat mentaru ngi kermen da ka wai ka jing songkhia bangi kwa ba kenlong kanda ka jing ai puli puthi ba ro ki khna jungi ha ka denti jong ka jing ya long kumju te ngi kwa ke equality te henry ka bam judon hi hadu mentaru te Hapdeng kani ka khlam le kala pau shai ba but nam deng ba kani ka jing kwa ban ai kani ka online classes ka ba shanong kendong kumba phila ong ma phimo ba bon kim yo hi kita kismat kan kan ka tang ka boarding ru ka bathut mana ka por te ke internet le te nai perkhat computer le te bon bam don tv ru nai ong te ki ki pa ki don na ka jong mo ka rukom im jong ki le cha shalom ki rap ki riang te be ki kun pa de pha bakin wan hikai wan population ni po sor na ma ki kwa hi ba pli bakin yo lang kalat puli puthi te ha kani ki Khatwai district jongka Meghalaya te bin ong ban pin long uniform ya kata ka jing puli ka jing thumu ban ai ka online classes kalong ka pe namar bang ni ha perkhan ki ka rukom perkhat perdan ka rukom im jong ki student community ru kalong ka ba pher na ka wai ka chaka chaka ki kemi ki paru ki don ki basung tho ki don pade ki bam da suk tho ki di ki kor computer ki bathamai ki mla ban suk tho kata te na ta ka daw shwa ban long ye kani ka online te ka sarkar ka ade ban shongken ban ya shim jingmut lang na ki ni ki riu shang phang mo hakaliang ka puli puthi kin yo lang ki jing patai na ki ni ki ai jing mut na ki bat na kaliang ki no hikai bat na kalong ki na ki ni ki maybe ki paru mo kila bne shong ye jing mut ka kalat kalenti ka ba ya ki kena school kin da yo ka la lenti ka ba pura bat tigna tam umde tang basyu ong babaro ka perthaya le kum tangi ro ngele lang te tang bangi shukwa ben ko ong sabane ngine pendep iki courses to ngi pendep kini ke online henry ke pat ke jing jar ken jong ki khna ngi dem sung thu namar ka jing puli kam dei tang ba ngin shu puli na kot ka jing puli ru ka dei ka bangi ki khna ki dei ban smooth thu kum no ba kan don ka jing dei Hapdeng ki no hi kai but ki khna then kani ka online learning kata ka don ka we ka drawback ne ngim yo don ken kata ka interaction face to face kum don ha po min shwa ki school te mata na la ying pade kini ka jing thut jong ko kor internet ru ka ba ka long ka bajur te teng la da pi ki online classes ru ka don ka interruption hang ne hang tai te phila ben sange ru ki khena ki la ben ya chini chatai ka to ka class ka dang ya te kamlong kini kino hikai ru kimla ken ben check mo ki shim ke attendance tang bai ki khena pat ki pelajumut kim tem te kalong ru ka jing pulut pisa ka bajur bat ka jing pen boru ka bajur ya ki pa ba ki pen biang ni ki smartphone ni khena te natara kumbang ong benela dangi kwa ben pelong ni ka online classes ngi ben tip ki subject bengin ai ki khena ki subject ki bakamlong ton kam bhana men ta jong ki namar kani ka jing pang kani ka khlam ba men ta ngim tip lano kani kalong kan kut te ben menta usnem ru kadang long artatien te we usnem men wan ru ngim padatim te kani ka por ka approach ka de ben sung thu ken ben kilum lang ki mi ki pa ki khna ki no hi kai khnang ba baro nginum don ha ka jing te khamtam ya ki khna school khamtam ki khna ki bidang rin te kata ke jing ke manga yo bala dang ni kwa benang ya chaprang ha kani ka juk thamai ki online learning ka de ben don ka balance ka de ben dong ka tara jur ka de ben biang ken Hapdeng kini ki khna ki ben sor bat ki khna ki ben don shakhap sor te Dr. Chang Pliang habang ye kren kita doctor conference ta ila de ong ba ila dan batai ba kata ka jing ya phera paring ki jaka pulia ki jaka sor ba ki jaka no pendong kalong ka ba he ba mo ti pitharai ga ni ga de na ga daw ba ka jala ga jongi kam don ya kata ka education policy ka ba biang mo
ban bu renti ki ban le kim kum ki jingdon kam ki bala ban ha ki jaka nok gondong lani ki jaka sor pi trai na din kata ka daw ka jing bom don ka jongi kata ka education policy ka bala ban kmi ni alor bini ki jing ko kan ga ban ki Mene ông Sisian ba kani ka jing bom la jong ke sarkar mde tang ba mata na tu menchwa tu mo ba kim pet ya jing don kam jong ka juk batmai takadau hamana ki school ba ki college kam don ka balong mandatory lani compulsory lani babarok ki khna kin hab nang ke computer mo de bat ni bon sin ba ki khna ki sulit daka arts ni daka science sulit la kalit tu kan Khlam da tip ka ke ban nyarap ki nomor boleh haka ki curriculum ba ki syllabus kam don ka jing pen benta ban bangin ai kham bon ya kapor bat yak syllabus syakani ka komputer syakani ka kumnuban promote yakani ka online class ma dia kitu ki por ni yok thiak lengai dia education policy lai ka baki la ale mana kini kisnem bala asnem la dap ka baki la ai ka draft ka baki la approve rumah pok ka assembly hakajing pe jongi te ka kam pat da isong nia than idang dei ban dang ban tre su halo jong ka te kani ka jing ya pher preng ki school hanu ka dong ba hanu sor lai ka tari ka bala i la bon snem but what has sos long ro ya pher ka wei na ka wei tata kada pi ki jing ya pher ka kom Pule ha ka kom ai ki kom si ki by school te kendiat abangi ya pe ya kata ka mot ki kani ka kom kerki mentah kani ka kom kerki mentah ba pen mi ya ka jing ya pher ka kata mde tang ya ka sarkar ni ki pa ni ya ki ni kai ai kham ta me ki khna ngasukwa ban su pen kan ma ni ba ka khandai tarik ka artikel ka ba mi apo mo por ka don ka we ka artikel ka de ka kenja research ka balale daki sangut ki ni kai ma langut ki ni kai bat ka de phang kumno ka ni ka bam ka kombam bakathia jong ki samla Pule ha ka school ba hanu ha sulong ka kata akni ka por jong ka Khlam bat ka wei ka bang akwa ban persngau hang ni lengbai ni khubor tolong bahang ni gila thosai ba ka jing pelut bon por ha ka ban penbor la de ban page sport aki television ki jing dekai ki mobile phone ki social media ne ka ba pendep ki jing tho assignment ka ba pelong ki ban page mit bro simit hadu da saw ka teng ap da saw ka teng ap ka ne ka ta jur ya ka board sei kam jong ka met ba ka jabieng ba pelong ki ban sem jing e ban pelit jing mot ha ki kam jong ki kat kum ka ni ka jing wat benia ka daw jong ka jing bom yo thia la ne duna thia jong ki samla Pule college ka de ka jing leng ap ka jing khuslai men sim bat ka jing penon kam palat ki mobile phone la ne ki laptop de hang de pin pet ya ka ni kam research ka ba le hang ni pin siam ba ka ni ka bangile mata ka kata pan man ki khna Pule de takadaw long ni hapan perkhat swa kin so ban ne ka ni la jin poi ka ngila jan poi ka ko jong ni ka program ka jong hinre shwa ka ta kwa ba tua jing mut na boro orngut ni jong pi halor kita ki la kilenti ki bang ila ban shim kum ha ni ka por ban kin tiu biang ya ka Pule Puthi ha ka jala ka jong to ko blishbon ya kata ka jing kli jong pi te hani ka por ngila de bin sung tho ba kani ka COVID-19 kan don bet ko magila ong do menen dei de bat ka jing Pule Puthi ru ngimla ban pindukut ya ka te kalan ka babahatam ka long ba ngin perkhat ru namar ngitip mo na ka yo ka kon ka jinglong jingman jong kari ka shong e ha ki kun samla jungi te lada ki kun samla jungi kumba mentan ngila yo sngo lada ki long ki bashitom ha ka men sim na ka med gimu jiberkan te kata ka jing aya ka ka online learning ka long leno namar gidi bendon ki lat banyada ya ki
na kini ki jingsniu jong kini ki komputer dan kini ki internet ke balong ke internet temu kini ki mik pa bon ki mik pa ki long kim tip age pang jong kan henry ki kun jungi ngi la kham tip ba ki kun mo ki mik pa ti kumno ben pen control kumno ben ai ka por ki bakin bat kini ki smartphone ne ya kita ki ba la ben yo kini ki lat ken ong te kumno ben control kumno ben bu da kapor kumno ban kin hap ya le ru namar kin chu pulia sa kumno ki ben yo ru mo bikin le ki exercise e namar la da ki shi tom ki ru she e kuma kin kapor bagin ya lam ya kin dei te nalor kataru ka padru ka sarkar bakan petlam kin ki ki school ki ba shaba namar ba hangni hapo what hasaru ki bu te ki school ki bamle kin ko online te kalong kalong no katalajur kano silang kamlong equal ken te lada ki kwa ben pelong ikni ko online learning baro kidi ben yo ya kalan lemba ka online learning lane lada kimpat la ben ailod ikni sha baro shi ki school te jai shwa kindian jai shwa namar balai ba la shai ndala kud kini ki online learning de kani ka course jongki te bun ki kenapan kim pandem dikin shong exams kuno kinle exams kuno dal akut kani ka academic year jong kimo kinle exam kuno haju ka poru lada don kuno na kalyang jo ka sarkar bakan pin dunano ya ka fees jong ki kena shiteng ru kalan yarap shibun ya kini ki long yeng ki ba kam duna bepli nalor kataru lada pi kwa ben ai kini ko online learning ki school ki papendon kam ya kini ki ben sung thu ba bakini kino hikairu ki kindet kan san kila sha le mo sha pen boru bakin happen dep ki course hap le kini ko online happen biang de ki whatsapp ki videos ki pdf ki google class ki zoom class ki ba kim su tho su thau shu te ya kino hikairu bapli de ben ai kini ya ki kindet i jakaba ikinya ringmin sim de ben ong pendem happen dem te kino hikairu ki de ben yo ka training ka biang lingba ben ai kini ki online learning namar baka online learning hi ka pair naga classroom learning ka ba shong hapo class be kino hikai maybe namar men nya yo sngo na mintri ru yong baka ratio ka dei iwe no hikai lai phongut ki kina class ka shi class ka long kabun ka work pressure ru kabun ba kino hikai te kimla ashu ben ai ka quality education bingyong namar bala bun pelat ki kina ka piru kaduna te mentale leiling bako online gam tip show ken le komno te kat nungut ki khana ken shim attendance ki don nik bom don ben shong ki don ki ba yo access ne kem yo te kini ki habu jingbut ken umde ben shu ong bala ai ko online bangin pendep bud namar bangi ha pendep yi kos kam la ban long kum tang ha per khadru ya ka kot ka kya jong ki kena school but ngi ha per khadru ya ka jingkit jong ki keme ki kpa ngi berkat ru ki jing e jong ki no hi kai la da umpat yo baro ka bhaban kham jai shwa ha kan ka kam halor kan ni menchua ki ong khna wa ye shong than hayen di ban le kai menta pade ong khna wa ye le kai shu shong be hayen shong be ka mobile de ka ban pen kot ngi don kum ki jemut balada ka sarkar kala ban wan ra swada ka da ka jing thu la ne ka blueprint la ne ka plan ka ba long ban ya ajing mut pat ba ki no hikai ki mi ki pa bat ru na ki khna kani kan yarap pila ban le ya kata lang ba ka pipli kano ka ba ki la ban le online ki la ban phone ru ki number phone la ne ki la ban tho dak sithi ban persngeu ki jing e jong ki lomda pila kum ta ka mut phinom tip hang no ka don ka jing na hang no ka tam te kata ka de ka we ka par ka long ni chung thu ba hagwe ka sni hap non kam hi ka ni ka online but ka internet kan sakit ya ka lengkor de se masiteng jong ka Pule Puthi ndai kam menta ka de ka por jong ka Khlam tingin ya pej hakanur kam bangin ya pikir shwa ya ka met ka phat jong ya ka jing ko jing khia bang siapa ya kan ni hadian ngim ong ba phimna ban ong ba ngin chu ong ino no ki khna king nom Pule mlong ki mi ki pa kra ban Pule i wat ya ki lessons la ni ki jing tho ki ba la adap man sim snam lu compare ne
bat kumentangi ilai ki kena ki long ki don sa kata ki stap banyar wai banyar syat pi tu ki TikTok video kat sabadon ki kena ki mi daka ka creativity la ne kata len ki pen ki don ki ba drawing draw ki don ki ba thong jing thong la ka jong ki ba shet jing shet te ai la ki kena ba kin yo kalat ban explore la ne ban wat kan ka kata len ki jong ki te henrei ka kot te ka pher kum ba ong kong mentan ka kot kamla ban ai kitu te kan ni di kapor ka bangas ngeu ba ka yeng ka sem kala ban yalam ki kena ban hikai ka borom ka akor man hikai sapang ka ridi ka dustur man hikai ki ba high school kimyo bande te ladangi la bande kata ngatrai andang ngila pli biang ya ki school ba ki college ki kena kin wan dah ka bai pat ka jimot bat kan ni kan yarap sibun ya kari ka bin riu kan yarap ru ki kena bakin he ki sana ka akor bat kum ta ter te kini gidi tang ki jing ajing mot te ka syong pade haki bos sarkar kum kin pendon kam ya kan ni Tiang tu gila ya semua ki panelis ki jongi ki pen pawe ki jing bisno ki jong ki halor ki ni kamat mo ba ki jing ai jing mut ki jong ki ba pher kom i conference tai lo ong ba o ki don ki jing hang ni hang te ha ba pendon kami ko online class hinde ong pede ba kadon kam ya ka sarkar ben ai kita ki training na ka beta ki no hikai kumnu bakin ai jing hikai ki kena puli link ba ka ni ko online la ni ka e-learning ba i Dr. Shang Pliang pre ru ilo ong ba hashwa bangin jam shikmat nya stat ka ni ko online class ki don kam ban ra ka ya ka plan mo kumnu bang i thmu ba nya shikmat da ka jing yo jing mut na ki nong yo ban tawaro kum ki kimi ki pa ki kena school ni ki reu shampa ka ni kaman ti Parlo kat tu ngila poish ke bakut ke jongi ke program ke jongi bada shwan purkut ngas mot ongkulish bumia yagi panelis ke jongi ki baidon benta hakan ke program bat ki bela ai jingmut kle sam ki yagi jingmut ki jing ai jingmut ki ma lor kan kaman ti hadu pengini syam biang lasham tio bat phi hakan ke juk por ke juk channel ko be phi baro